Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kublai pi baro ki bapek ya ka Batesi TV mentah janmiet ka khat Tarik Iaiong arjar arbusan minis sedang suara kimat Khubor na ka Jylla. Sembut Menteri Rangba ke Jylla ubakmi ya ka tanat kampo Iaiong uba Presiden Tensong ula kerpat ya giseng bahalang bakim dei setia ban sim ya ka an hakti lajong. Habakan to ya jing ya ki bedang shen hagba ya dei bat ka jingtung kam ha Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences uba Tensong ula ajing mut ya giseng bat kerpat ru bakim dei ban tam palat pot ya ka ai ne bakin sim ya ka ai hakti la jong rei kanu ka kam bale ka dei ban yai leng ba jong ka ai hagabai dei pat ka jing khlat no jong unong jungo kai Pyrthei nagari Hungary ubalej kai shakawai ka shnong ha East Khasi Hills District uba Presiden Tensong ulaong ba kam shim don kanu ka jing subas new ulaong bah ka jing shisha nagapor shakapor labtha ya ki bawan jungo kai omtang sha sora nrei shakiwei pat ki benta jong ka Meghalaya bakim dei ban le shngan namar bakim la ban shu le kai ya ka wa ka badon ha jaka rithor bat ki jaka lum namba kalong ka baya pher Vice President Barim jong ka BJP Meghalaya Pradesh Gagan Jain ulaong ba ka BJP ha Meghalaya kalabu thong ban pen klan biang ya ki nong trei hapo ki lais nem ki ban sawan Hadian ka jing play pat ba ya ka state level exhibition ka bala pen i pat ba ya ka jing ya lenti jong ka seng BJP hapo kari India Gagan Jain ulaong ru ba ka BJP ha Meghalaya kala rai ban pen klan shu ya ka party da ka ba pen slori ki pat ba ki pen ya so kum ki reud khot pat ki nong trei jong ka party Kajing klat kendit jong khun samlarang ba ka maurang keneng ha Assam kala pelong ya ka shnong maurang keneng barak wai ban salengo ha ka umdum ha ka jing kren jungi bot kpa jong u ribokson kharsa wen uba ditrek kharsa no uba la penpau ka jing artatin ka bajur ba u khun jong u un leyap hari nong wai kumtu ya ka met jong u ribok la pendep ne ka no phai sngi bat ki bahieng kidang ya ap ya ka postmortem report ka Snaps Im College Maukurwat Southwest Khasi Hills District ka larakhi lekmen ya ka jingdap South House nem nado bala seng ya ka house nem khat khandai spa prapsan ban besar ya ki umpoli jing start chaki samla puli jong ka Southwest Khasi Hills District hagni ka sngi la pelong ya ki program lekmen baper ki bakentup ya ka food fest ki jingpen bernia batla pun kuburam ru ya ki samla pule ki bala yok khusnam ha ka 6 Meghalaya games ki bala shimenta ha ki jingila ka baper ku badang shukut shen ha ka wei ki jingja basmosi ka wei ka samla ka batrei shipor kum ka staff nurse ha civil hospital nongpo kabala tip kerteng kum ka samla phla shisha lenser arfzan snem karta nang shnong umbir laos em ribhoi district kala khlan no hashen hadien bakakali maruti alto ke bakashong kala lik tenraan nadien jong katrok ha surok ba national highway 6 hajan kashnong lom umpi haribhoi district ha kapor khatway beje nin min katrok kabadon new number registration ML10C not R Laisau but ka alto kadon ya u registration number OR not R AG new pranot sao UMP ke Rajya Sabha na Meghalaya Dr. W.R. Karluki ulaong balajan baro ki MP ki pamikmat ya ke Jylla Meghalaya kila keren halor ke jingdawa ban penrung ya ka khtin khasi bat garo ha ka 8 schedule jong riti senchar kari India nrei ka jingbum urlong ki jingdawa kalong namarba ondala poi ha parliament ki MP ki bala job na ki sengsan Pyrthei ki yai la ka jong kalenti wat la ki mikmat na ki Jylla ki badan hapo ka than stay lamingi
Karai nong lengdo kabahap hapo ka elekan nongpo seraship ribhoi district kabadang badang so yak jinghikai jong gilong shwa giman shwa hagasin kabakhanyo kala penlong yak wei na gingshat tanrai kabala tip kum ka shat sajer hagani ka sat sajer kabalolong ha lau kentang kabadon ha klau maujong la sakhilang dau MLA ke jirang constituency uba sustenance sotun kumukongsan bat ke MDC jong ganong po constituency ka kong Rona Kemdek kum ka sembot kongsan ka Meghalaya Taekwondo Association kala IT yaki hinyop khandai teli ki black belt syagi nong ilakai taekwondo shenrang bat kentai ki balada pentibet yalade bat kuntup ru yaki life unreal teli ki certificate syagi national referee bakentup ru ya ka wan salan dekar kabalong ka technical official haga national games kabadang syudep long shen haga Jylla Uttarakhand ya kejilang pun kuburam lah sak hilang dau district sports officer jong ka East Khasi Hills uba o mautho kum kongsan kalumpung yelak kai badminton kebatip kum ka 18th inter-school badminton championship balapnyai daga West Giantia District Badminton Association hakyang nang ba indoor hall stadium Jowai kabala sedang haga Tarik Iaiong arjar arbusan kala poino sya bakut haga Khatway Tarik Iaiong arjar arbusan Shispa saupulai ngut ki kena puli na ki khatlai teligi skul kilai shimta hagani galempung yelek kai kabadan hadu shispa khatsan teli ki jingyakon ka Meghalaya Schools Welfare Development Association central body kala khot bat we ya baro ki khot bat ki nong penya jong school ba pair ki badan ha West Khasi Hills Southwest Khasi Hills, but Eastern West Khasi Hills District, syaka jingyalang gaban salong haka Khaten Riu Tarik Iaiong, haka por Khatway Steng, bajim step ha free morning school upper new Nongstan. Mentapan ngini pai syaki mat Khubor na Kylleng. Ka Menteri Kesorkar Pedeng ka Annapurna Devi kalau ong baka sorkar Pedeng ka ang not pura ban kentiu ya man lagi benta jong tain stay lam mingi. Hak jinglek jengok jongka sya Arunachal Pradesh kala sedang yaki program jongka kot ka khia bat ka jingbam tei kersyani long kemi bat kala pen pauru ya ka jingkiu hak mang tengka na ka benta ka bhag miat jongki kintei wei ubriu ubadon ka jingduna hagi de kotment na Rajkot ula ai khublei ya Prime Minister Modi hadien baka khon jong u kala yo ya jing sumar klem jing siu kaba laban pen im mek jing im jong ka leng baka scheme Ayushman Bharat PMJ PM Modi hi daladi ula jubab da kaba ong omdan mano ru bansyai marwei ha India utei ubri ula ong baka te scheme kala pen im ya ka khon jong u bat kala ai jing kermen yo Saungut ki head officer hakatanat pulih putih jangka West Bengal kila yo ki contempt notice nomor ba kila ailat ki nong hikai balabe kam ban beteng ban trei haki school kaying bisyar bahakli do kala pensenge kam no khamen shwa ya palat arbusan hajar teligi kam nomor ki jingle thok hakatung kam wat pedeng kani ka menteri rangba kala kerpat ya ki nong hikai bakindang trei monsngobha kabala penken ya hukum jangka yang bisyar VJ aktor bola kelalong Rio San Pyrthei ula ong baka election syakiyeng dorbar tauan jongga Tamil Nadu House Nem Arjar Arpun Rio kan long khamtam pedeng ka seng jong u ka TVK bat ka seng sensyar ka DMK ula khot ya jingi trailang jong ka AIADMK BJP ka batolot bat ula kamba baro arteli giseng AIADMK bat DMK ki kersyan nari ya ka BJP ka menteri rangba jangka West Bengal ka Mamta Banerjee kalau ong baya ka ain wakaf annam menteri kam hagani ke Jylla bat kala kerpat ya ki breu ba kimdei bania ki da ka batombor kala keno ya sorkar pedeng na benta kata ga ain bat kala maham ru ba onsale AA persya ya gitu gi bapenmi ya ke jingkulmar ki pulit kila itu bagi la kempalat shispa ngut ki briu ki bapen sapriang ya ki kam tambor ka Kerala kala sedang ya ka plan ga batmai ban penya ya ki jabo dak bakren syai bat ki pai ba bat pen i ya ki kumno ki jaka bret jabo ki basngan bat ki ba kat kum ga juk menta ki trekam
Kani kalau yarap ban penduna ya ke jing tieng bat penselur ya ki company simet ban bay tingka. Mentah ke Jylla ke pelit jengmut ha baro ar ki jing kersian pat bat teknologi start ban penbha ya ke jing penko ya ke jabo. Ki pulit kan Nagaland kila ujor da ka FIR bat tau ya ke kenhun tokit bakerpang ban tokit halor ke jing syak kenok le kensleng jong uwei u officer IAS da kinong tray kentai jong ka Aidan. La weng no yautei officer na ka kam bat ke jing tokit kanang ya syakhamat. Hau benai leber ki pulit peniai kali jong ka Gurugram kila dan kuna nyaupusan poin saupo lak tengka yakinong nyak kali namar ki tak yaki Iaiong haki kali jong ki. Kila penui iru palat san klor tengka ka kuna halor ke jing pen khen ain helmet bat mobile phone. Ki pulit kila ong ba ka thong kalong ban penlong ya ki surok ki ba kham sngain bat kila kentu ya barok ban bor renti ya ki kendon yak kali. Mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. U Presiden ke Russia u Vladimir Putin ulaya kendo ya u nong mikmat jong ke United States u Steve Witkoff ha St. Petersburg ban Ukraine halor ke jing yakan at ha Ukraine. U Witkoff ulaya kendo ru ya wei he jong ke Russia bat Ukraine halor ki kam khai peteng bat kila ong ba ke jing Ukraine kalaya bha. Hagaju kapor ki hek sarkar jong ka US bat Russia kila Ukraine ru ban penbha ya ki kam bank na ka benta ke embassy jong ki bat kila menjur ban tray ban penpai biang ya ki jaka jong ki riu shmet jong ka Russia ki bala shim da ka United States. Ka sarkar US kala bathak ya baro ki nongwei ki basak ha kategori palat ya ka live host ngi bagi dei ban penrung kerteng bat ka sarkar lani kin ngat ha ka jing sya kem sya dan kuna bat sya bechnong. Kani ka kendon kadai ka bala pensyong nongrem ha ka an bala rimba bat ka trekam ya ki brio ki badon ya ki visa green card bat wat ya gitu ki bumdan ya ki kot kisla ka babiang. Kidai ru ban ra ya ke jing pen sisha ya ke jing pen rong kerteng haman la ka por ka White House ka ong bakani kalong na ka benta ka jing sngan jong kari ha Nepal u nong khayi u Durga Prasai u la syak set patok haduk khat arsni bat un ngat ha ke jing syak keno kum ka jing pen ki win bat ki kamrunar namar ba ulayalam ya ke jing ya ki ka ba shirkai ban kersyan ya ke jing senchars im ha Kathmandu ha ka arpu pratarik uleber. La kem yu ha Assam, India, bat la lek rap biang yu se Nepal da kejing rap jong ki pulit India. Ka United Nations kalapan pisa arspa $90 million na kabentaban ya rap yaki brio ha Myanmar, hadian kejing kieu jumai bajur ha ka arpu pratarik uleber. Kajing kieu jumai kala penyap palat lai hajar reus pangut ki brio, palat san hajar ngut kila mensau, bat bon ki yeng kisem kila syak penjat. Palat ar million ngut ki brio menta ki don kam kerki ya ke jingirap. Ha Sudan laifu ar ngut ki riu pai ba ki layap ha kapor ba ki sipai Rapid Support Forces ki la hertma ya kanong ba El Fashar ha ka ba penon kam da ki drone bat ki tiar siat laong ka tanat sipai. Na pedeng ki bayap ki don saungut ki kintai bat sipho ki kena. Kan nyu ngut ki wei pat ki laman sau. Kajing eleh pedeng sipai Sudan bat ka RSF kala peteng nadu Iaiong arajar arpulai haga bapalat arpu kendai hajar ngut gibriu kila yap bat palat khatsan million ngut kila hapan petno na lagi jong gi yeng kisem. Kajing kenyu jumai ka bakot sun point pra magnitude haga Richter scale kala jah Pakistan haga sengisa jan bat ya kajing kenyu layak nguru ha Jammu and Kashmir. Uni jumai ulaki kapor shibaje mensni bat udon 10 kilometer ke jingjeliu sepok hendo. Shem ladon kano ke jingjilor ke bajur ha JNK. Nado ke jinghnyo jumai ke bahe ke bah 9.9 magnitude ha Myanmar ha ka arpu pratarik ulber kila don hado sauspa nreupu pratali ke jinghnyo jumai hadin kata ha katai gathang. Kibabun kijing ki hadin kilong kibaret nrei don kibakham klan. Ka Thailand kalamat ro ya arfu itali kijing ki jumai kibakham bon ha Jylla Mei Hong Son.
Katai ke jingki jumai kalau penyiap ya lai hajar nrius pa prap kandai ngut gibriu bat palat san hajar ngut kilaman sau ha Myanmar. Ha Thailand ki don ar ngut balayap kandai ngut gibaman sau bat nriu ngut padang jar ngai. Gibriu ha Gabon kila sedang mentep vote negasngi ban jiet yo presiden batamai. Kani kedai ke election ke penengkong hadin bala wengno dakabor yau presiden barim house nem arjar arpulai. Unong yalam bamentau Bryce nengema balayalam ya kedai ka jingyelek persya udai uwei nagi prangut ki bayakun. Unong yakun bakongsan jong udai menteri rangba barim Allen Claude Billy Bainese. Ha ke Jylla Punjab jong ke Pakistan ka sarkar kalau weng no yagi sau hajar teli ki kam hikai hagi skol sarkar bat IT yagi babon ki skol syaki company shimet. Menta ki try skol shimet kin sarai kumno bantung no hikai. Kani kalau pensosi yagi babon ki brio kamtam yagi samla wat kam hikai namar bagi kam sarkar kila don lepa tang khandiat Kinong hikai ki ong bagi skol shimet ki siu duna ki penslam ya ketulap bat ki penbor ya kinong tray ban tray kambon ki kam. Bon ki tieng bagani ke jingle kan penjur ya ke jingkerduk kam bat kan keta ya ketanat pulih putih. Kalau don lepa ke jing duna palat silak ngut kinong hikai ha Punjab. Da ke baki skol menta kila kelalong ki skol shimet ke bai skol kelak ban kieu bat bon ki long yeng ki beduk kila ban sengek no ban pak skol ya ki kon. Kita gilong kimat Khubor.